Ha kasngis tang mi madan ka bandingkong menta ka yom ha ka MLS mat ka Inter Miami ya ka jing sharem hakmat ka Los Angeles dahdu dalaila not goal ka Los Angeles ka deiru ka tim ka badon uson kadba ka Inter Miami ka de ka tim ka badon Lionel Messi kadba ka Inter Miami klem Sergio Busquets klem Jordi Alba klamat no ka jing sharem ne kamit dahdu dalaila not goal bat kane kadang deiru kasin mi maran kaban ningkong ha kane kayom na kabentak Inter Miami bat kum juru ka Los Angeles kad bak Inter Miami warla da ka day ka champion ha ka MLS Cup kayom ka baladem Henry mentapat klamat no ekjing syarem ha ka sin mi madan kaban ningkong bat ka Inter Miami kan sekun sek Orlando City ha ka Artarik Nemat ha ka po Sunsteng Minstep Hawak keren ke interview hadin belakut no kene ke jinglikai hapedang ke Inter Miami persya ke Los Angeles hak ba ke Inter Miami klamat no ke jing syarem na kaling jung uson orang lekai jong ke Los Angeles lapen pau ba ka jing ang nud jong uban wan lekai ke MLS ka tang na kadau jong ke jing don jong Messi bad ukwaru ban long kumu Messi hak jing im ke jong u Namaru Messi uday uta player greatest of all time lapen pau uson bat ka donru ka jingya kublai kti hapdeng jong uson bat Messi hadin belakut no ke jingya lekai bat wat haswa pastang kane ke jingya lekai hapdeng ka Inter Miami persya ke Los Angeles na kaling jong uson lapen pau ba kwa ban keren age pang jong Messi namar ka label jong Messi la ban jor batu bat uson la yaro ru ya ka jingla lene ka jinglekai ka ba compare kasap ko pkerpang jong Messi Henry wat la kata ha ka jinglekai persya ne ka step hapdeng ka Inter Miami persya ka Los Angeles ka Inter Miami klamat no ik jing syarem hadu dalailan not goal ka Inter Miami kamyo watang sikol ban penpai kala ya ka Los Angeles kublai sibut